Sajisin pat ngai khublai ya phi baro hagani ka por haka kerteng ka dan bor ka khrawbor tam ko jong try knot jong Jesus Christ kum unong suspa bat unong pen im changa bat jong phi kaktin jong blai hagani ka por ka banga kwa ban kran hapding jong phi shapang ka jing sarong ka ap ha chua ka jing chot chua begin yo snyau ya kani kaktin ublai tongin pelet chua ha ka jing duai Aingu yame a try ki try us em kis em melong u play halor baro kat no nga dap de jing men ha kani ka por ha bangala yo lat kum kani ka lat ko pa ban kran ya kani ka tin ka jome ha kani ka YouTube a try to ai ba kani ka tin ka jome ka ba mi no senturu jonga baki e bat ki bi osnyau ki ba pet ya ka kan kta bat kan dung ngak ha ki do nut ki men sim ke jongki rangkat ka jing trei jong men sim ba khot trai ya lamma me ko pa ke jing im ke changi kum ki bru ha ka prthei ni dap tang ke jing e ke jing le ko trai bon sin ngla pa so si ya ka mon ke jong me a trai ha ka por pan thamai ke do nut ke jongi ai bo men sim u jong me ko pa wan rung ha ki do nut ke jongi wei pe wei khnang ba ki e bi os neu ya ka tin ke jong me kin ai per khat halate ko trai namar ka jing sarong ko trai ka lam sha ka jing chot pat ka jing yap ka ba bom ji kut ka jing yap ka ba shar khai komta ko pa to ai ko pa iwe pi we min sim bi os neu ya kani ki tin ko pa bakin per khat ya ka khnang ki la ban ya ko pa ha ka jing ya dei bat ka mon bat ka jing hi kai ka chome ko try jisu pan thamai do no tu changa ai ba kani ka tin ka bangan kran ha kani ka por kan ya rangkat ka jing troi u men sim ba khot khnang bo men sim ba khot u la ban troi hai we pi we ko ki ba yos nyau ya kani ka kubor na ka tin ka chome try pan thamai ka jing mut ka jing per khat ka chongi try map klet ki ba kla ka me shem ka jing im ka chongi ka maman la kas ni ha ka karteng u chi sungi pan kani baro amen taka khubor na ka tin ka jong play ka bang kwa ban sam hapting jong phi ha kani ka por kalong ka jing sarong ka ap hachwa ka jing chot ya kani ka phang phila ban shem na ka kitab probeb khan reu lanong da khot ka ba khat phra ki tin ki ba ong kum ni ka jing sarong ka let hachwa ka jing panchot bat ka men sem bas neomeng hachwa ka jing kalon kane ka jing sarong ka pale ran shi sha yau breu ka lamru sha ka jing chot bat ka jing yap ka ba sharkhei sngap ngan ya thu ya phi shapang u wei u breu u jananan uneu breu ba sarong sha hadu kata kata udei u wei na ki konhun tem ba paunam tam ha kani ka perthei house nem khat khan dais pa nriu phon riu haba ka wei ka nong tho khu bor na Amerika magazine kala wan ban interview yo u shapang ka jing kyu jong u ha ka tem ka put jong u hanrai ha ka jing snyau sarong yaladi ula ong pen ban baki kistan kin sa kut no bat ja rangai no na ka ne ka perthei hanrai nga ngan om ja bat u ong pat kumni u jisu te u biang tang ba ki kam jong u kim dalong ki ba biang hadu kata kata manta te kham paunam manga ka ei ba jia yo jananan ha ka jing sarong bat jing syomeng jong u hadin house nem khat khandai spa nyo peu unong ya troi lang bat u ula siat ya u hadu nreu kulina ki khli jong u bat ula yap no hangta kane ka jing sarong kamla banwan ra ko ki para bangai ki pralok ki ba ich kamla banwan ra ya ka jing bha ha ka imlang ka sa lang ha ka jing im jong ki priu ha ka ne ka perthei kawan ra tang ki jing jot jing pra ha ki long ying long sem ha ka imlang sa lang jong ki priu ha ka ne ka perthei
Dai namar kata u prophet Jeremiah u ong kumni yaki khun Israel u ong hakmi ngalong persa yapa ko pha ka basarong ong utrai bat utau basarong un jentut un kelon bat omdon uban penyeng ya u bat ngan penmeding hakis nong jong u bat kan bamdu ya baro saudong ya u ong ka kitab Jeremiah san pheu lanong da khot ka balai pheu wei bat lai pheu ar ki khon Israel hagani ka por jong nong e thulupa Jeremiah ki im ka jing im ka basarong ka basyo meng ka basyo dapyang yaladi ki im ka jing im ka bathala thalen kis nyau hanga kim khen korsu ya urit uria ki le bor ki thombor wat ki an ki hukum jong play dai namar katau play ula bitar yaki ula pensak ma yaki ula penjot yaki dai hang new Jeremiah ong u Israel u long ka langbrot blasakma kising kila beno yaki nangkong usim asarya ula bamdu yaki bat ka bakhadu nebu khanesar usim jangka Babylon ula pen khen yakis ing jangki ong Jeremiah san phelonong dekhot ka bakhanyo o prophet Jeremiah upen kan mau ya ka jing sarong usim u Jeremiah u prophet Jeremiah upen kan mau ya ka jing penjot usim asarya ya ki khon Israel basate ka Samaria house nem kumbah nyospa arpawei chwa ukris bat ya ki khon Israel basati ka Jerusalem house nem kumbah sanspa prapon riu chwa ukris da usim Babylon ki khon Israel ke liya matcha ye ke jing janchar ka bakrau kata ka por namar ka jing sarong jongki uplay ula panjot no yaki susu upol apostol upen kan mau yaki bangech haka balang hakorin da ka ba utho da ka sithi badu ong kata ka jing sarong jongpi kamlong kapapha ong ka sithi ka banang kong sa kinang koren san lanong rekhot ka ban riu namar ka jing sarong kampoi sono sonoru hanroi tang ka jing pra ka jing sakma bat ka jing jot sudah sengap ngan ya thu ya phi so wei ubreu basarong tam hagani ka perthei u Thomas Andrew ubreu belanang ubala start bat uba sampang bha ubodon nam bha kani ka perthei uba dairu unang chna ya ka jhat Titanics hadin bawlo dep ban chna ya kani ka jhat jong u kinang tho khu bor ki one ban interview ya u ki ong hadu kat no kani ka jhat jong phi ka song ngan ya ki breu ban song ya ka ujuba bat u ong kumni wat u bleiru umla ban pan ngam ya kanika jhat jonga wat u bleiru umla ban pan ngam ya kanika jhat jonga kanika jing kop sorong jong Thomas Andrew hadin katto kan epor kanika jhat jong u kalang ngam no sapo duriau sibon ki mensim ki badon apo jangka kila yap no dai namar kata kani ka jing sarong ka ap haswa ka jing jot ladangi pej nya ka kitab u Daniel ula maham lupa yus im Nebukadnezar ong on beno ya me na ki briu ki basarong thala bat ka jaka song jong me kan long rengkat pat ki marat klau on pan bam plang ya me kum ki masi hadu nyeu ki ayom tat onda me tip ba ubah hakli tam usin shar haka hima jong ki briu angka kitab u Daniel saulanong dekhot ka balai pheu ar komta us im Nebukadnezar us im ka Babylon ubadon nam uba khrau nam hakata ka por ulia matchisha ya kani ka jing jot bat ka jing janjar ka ba sarkai hadu kata ka jing im jong u hadu nyau ki ayom usang haki riklau
ublay ula pensitom ya namar ka jing sarong ka jong namar ka jing sarong ka jong hadin kihnyo ayom uneus Nebukadnesar ula tip ya ublay ula kala ka bamut ula tip ya ublay unget ba ublay udon bor halor baro udon bat sinsar hakehima jong kumta ulapan po balapan rit yala di khmat uplay kumta uplay ula isen ay ya ulapan one part ya sha kahima jong kanede ka jing penkan mau jonga katu kat ni nakaktin uplay ya ki basarong thala bat ki breu ki basarong kin jotno kumta nga kan tuhang ni ya phi baro hadu kiba khrau batri kiba rit kibaria kiba ruspa kiruduk bat kiba start kiba page kinong sensar kinong yalam bat upai lang bala suspa jong uplay bat upai lang baro tongin penrit penpo iladi hakmat uplay nang ba uplay unisen ay yangi hagani ka perthai ka bangi imenta kabadap tang kijing kijing jenjar sudah kabadap tang kijing yale kijing pensoy haging im gojong hagane ka perthai upol apostol ukun tu bad ong kumni wat ai te bangin long ki basarong thala ong kachithi sakinong kaletia san lanong dakhot ka ba arphun riu dai namar kata prabangech tongin penpo yaladi tongin penrit yaladi tongin no yakani ka jing sarong yaladi ya jing im gojongi iwei pe da ka penpo yaladi da ka jing da ka jing ya mapkal yang iwei khnang bau play unis ai yangi un ya rap yangi ha ka jing jait lanti gojongi ban boy sakata gan nongba ba khut ka Jerusalem ka ba thamai ka bau tra jisu la pen khre na ka banta ka jonga bat jong phi to play un kor khu ya kani kitin un ai yangi wei pe baro ka bi asniau ya ka bangi dai ban perkhat ha ka jing im ka jing yait lanti ka jongi ha kani ka perthai ngimla ban yait da ka jing sarong ublai diang ya kita ki basniau sarong ya ladi dai namar kata to ngin pen po ya ladi yau barit on pen kraw yau ba kraw on pen rit on ka gospel to blame kor khu ya kini ki khubo ne ka tin ki balangkot ha kani ka por na ka banta ka burom jong ublay amen.